Khubor ka Batesi TV. Pule MBBS ha India ne shabar ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bad kiwei kiwei de ki ri, ki dei ki top medical colleges bad ruh ha ka dor ba biang. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. U General Secretary ka Seng Kur Kharsyntiew, u Bah Alphonse Bert Kharsyntiew, u la kyntu ïa ka kut ba kam dei shuh ban pynslem ban ai ïa ka rai ha kaba ïadei bad ka jingshah pynïap ka samla Phyrnai Lin Kharsyntiew ha u samla ba ka pan ïakhlad, kaba la jia ha ka 30 tarik u Jylliew 2025 ha Pyndeng Umïong, Mairang. Ïa kane u Bah Alphonse Bert u la kren hadien ba la kut ka Peace Rally ba la khot da ka Dorbar Shnong Wahrit Pyllun ha ka 7 tarik u Naitung 2025 ban pynrem ïa ka jingshah pynïap ka samla Phyrnai Lin Kharsyntiew. U Bah Alphonse Bert u la ong ba ka kur Kharsyntiew ka dawa ba ka kut ka dei ban ai ïa ka jingbishar kaba hok na ka bynta kane ka samla kaba shah pynïap dusmon bad ka kut ka dei ban shim ïa la ka jong ka bor bad ka dei ban rai pynrem ïa une u briew. U la ong ruh ba lada ka kut ka shim ïa ka rai ban sdien phasi ne ban set patok shi jingim ïa une u briew uba leh ïa kane ka kam sniew, ka kur Kharsyntiew ruh kan ai mynjur lang bad ka kut. Shuh shuh u Bah Alphonse Bert u la ong ba ka kur Kharsyntiew ka buh ruh ïa ka jingkyrpad ïa u Home Minister jong ka sorkar jylla ba un shim khia ïa kane ka kam namar ka seng kur Kharsyntiew kam kwah shuh ban dang ïohi ïa kum kine ki jingjia ba kin dang jia ha ka dong ka thaiñ kaba la buh ïa ki paidbah ha ka jingsyier. Ngi sakhi ïa ka jingmih ka jong ki paidbah mynta ka sngi. Ka jingwan ka jong u paidbah ban rah ïa ki plakat bad ban pyrta ïa ka sur ban ong ba ngi dawa ïa ka hok, ka dei ka sur kaba mih namar ba ki bitar. Hooid, kiba bun ki wan ïa ka ban sngewlem namar ba ki sngewsynei ïa ka jingshah pynïap im im peit peit ka jong ka samla Phyrnai Lin Kharsyntiew. Te hynrei haba ngi ïohsngew ïa ka sur kaba mih na u paidbah, ka long ba hooid, ngi sngewthuh ba ki kmen ba ki pulit ki la kem ïa une u nongkam bymman lane ki la kem ïa une u nongpynïap briew. Hynrei kam kut tang katta. Ki paidbah ki wan, ba wan mynta ka sngi, ki ïa ïeng lang, kin ïa sakhi lang bad kin support lang ïa ka kur Kharsyntiew ba ngi dawa ba ka kut ka dei ban ai ïa ka jingbishar kaba hok na ka bynta kane ka samla kaba shah pynïap dusmon. Ngi sngewkhia halor jong kane ka jingjia kaba jia ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Bad ngi sngewkhia haduh katta katta. Bad dei namar kata ka daw ngi mih mynta ka sngi na ka bynta ban ong ba ka kut kam dei shuh ban pynslem. La kem ïa une u briew. Bad ngi ngeit skhem ba une u briew ruh u la phla ba u la leh ïa kane ka kam. Bad nga sngew ban ong ba ka kut ka dei ban shim la ka jong ka por bad ka dei ban rai ban pynrem ïa une u briew. Lehse ka kut ka lah ban rai ba la dei ban set shi jingim ïa une u briew, ngi ruh ngin ïa mynjur lang hangta. Lada ka kut ka shim ïa ka rai na ka bynta ban phasi ïa une u briew ruh, ka kur Kharsyntiew kan ïa mynjur lang hangta. Hynrei kaei kaba ngi na ka liang jong ka kur Kharsyntiew ngi buh ka jingkyrpad khamtam ïa u Deputy Chief Minister ba don burom jong ngi, i Bah Prestone Tynsong, i ba bat ruh ïa ka Department Home. Ngi kwah ïa i ba in shim khia ïa kane ka case. Namar ngim kwah shuh ba kum kine ki jingjia kin jia ha ka dong ka thaiñ ka jong ngi, kaba pynsait met haduh katta katta bad kaba buh jingsyier ïa ki khun samla, ïa ki kmie, kaba buh jingsyier ïa ka imlang ka sahlang. Te dei namar kata ka daw ka jingdawa ka jong ngi, ngi ïeng halor ka nongrim ban ong ba ngi shaniah ha ka kut. Kumba u paidbah u ong ba lada dei ba ailad ïa u paidbah ha katu ka sngi, lehse ba uta u nongleh ïa kane ka kam bymman un jin la duh ma u ruh un duh ïa ka jingim. Hynrei kumba u paidbah u shaniah ha ki bor jong ka aiñ, kumba u paidbah u shaniah ha ka bor jong ka kut, ngi ngeit skhem ba lyngba ka police department, lyngba ki magistrate, kin shim ïa ka rai kaba kham kloi ban rai pynrem ïa une u nongleh kam bymman. Te na ka liang ka jong ngi, ngin kyrshan, kumba ngi ong, ngin kyrshan ïa ka ïing ka sem, ngin kyrshan ïa kane ka longïing kaba lehse kan donkam bha ïa ka jingkyrshan ka jong ka kur. Kumta ngin ai ka jingkyrshan na ka bynta jong ki bad ngi ngeit skhem ba ngin ïoh ïa ka hok na ka bynta kane ka samla kaba la duh ïa la ka jong ka jingim. Hey, up, ruko. Shuwa ba phin shet da kajuh shi kajuh ka umphniang ba la pyndonkam, ap shuwa, namar kane ka ktah ïa ka koit ka khiah jong phi bad ka mariang ruh kumjuh. Da kaba shet da kane ka umphniang kan thaw bun jait ki jingpang. Hynrei phim dei pat ban theh sha nala ne ban thang pynduh noh. Hynrei mynta ka RUCO ne ka Repurpose Used Cooking Oil Scheme ka lah ban pynkylla ïa kane ka umphniang sha ka biodiesel. Te namar kata, lyngba ka RUCO, ka koit ka khiah bad ka mariang ruh kan ym ktah shuh.